Shubor nakaslem jong unongsan hima. Donald Trump President ke United States of America udah bernyambiang banpa de kibor sipai persya ya ke Iran. Halor ke jingyap jong kinong iki wat la ke jing penbor jong ke Amerika ya ke Iran bahkan wengno ya ke jing tmu ban penyap ki hajar ngud ki briu. Hagas ni pale Donald Trump udah pelat ba ya ke Board of Peace jong kaseng perthei ka bawat ban kintiw ya ka jing shong suk shong san ban pinti kena ya ka jing shong suk kaban ne haki jaka ki basakta haki jing yakin an kumju ru hapo ka arpu saw kita utra mula kran chapang ka jing pendon kami ki bor sipai persya ki Iran ki he jong ka United States ki layat ho baka kan hun hiartma jong ki ling sun USS Abraham Lincoln bat ki ling sun pinjot da ki nam ding ki bala penya da ki missiles lakmi linti banyat ha ga durya Arabian lani ha ka Persian Gulf ha ka sngi banwan kat baka Washington kadang penjur ya ka jing penbor ga teran ban sange no halor ka jing penstom ben ya ka jing ki habaro ko wai gari kajaka ka bakhadu bala pentikna baka kenhun hiartma ka bakan to beka lingsun hiartma bat ka badon ha South China Sea hadu ba utram hukum ya ka ban phai shaphang sepni kade hagathan Indian Ocean Henry Minta kaladum kabamut bakala pelipno ya u transponder jongka ban khangla ya ka jingbo din jongki nongshun kiling sun yapom ka F-15E Strike Eagle Naka jok kan hon sipai balabu hau bana ya yong 8,000 arpusaw banya kun persya eka jing hartma jong ka Iran daki drone bat missile ya ke Israel kila don lupa ha West Asia ka US Central Command lani ka Centom kalabu ha ka X ka bapin I ya ka lingsun ban hiar ha ka jaka klembo kerteng kini baro kide shibenta jong ka jing penkre ki sipai jong ka US kadaw ka bajan jong ka kalong ka jing klumar ba ka jing kan at kat ba kinong Iran kidang ki persya ka jing ha ka liang ka yo ka kot ka khobor menta ka tayo ka bala penmi da kila pathai khobor jong ka sarkar padeng jong ka Iran ka ya thu ba ki don lai hajar shispa khan nyongud ki brio ki ba kan thop ki 8,000 sauspa ar nyongud ki ri upat ba bat ki bor pahara ki bala sha penyam Henry ki kan hon ki baya da ya ka hok dong briu man briu ki ong ba ka jingkhen ka bashisha ka la ban long ka ba khambun le si arpho hajar ngut utram ula berngambun sin ban le da ki bor sipai persya e ka Iran halor ka jingyap jang ki nong ki wat ban kam ba ka jingpen bor jang ka Amerika ka la ban pen bor ya ka Iran bakan weng noi ki jingtmo ban pen ya ki hajar ngut ki briu